Idap da chung sukman kau hakaba akum kenika sngi bakum kenika por kaba ye kenduk kumne kum kalong lese kenika por kadai kum kataka por hakaba inmla balan bakalong kum kataka Christmas skip nam tajungi kum kasnong samdor bahal impat ayo jitip menem step iyo jitip ba kat baka JCB ko alpoi sane singo bakane kadai Christmas skip nakadi ngok siu kamtam ba lam hakaba ini ina ke jang mat ne ba ke duna jing kum kyang thau dei ne ba ta da ha ka ba ilawan ra ke ni sbi nam ta banyo pun bha ye ka sok chnong jing hang ne te ba su thu ba ha khat nyo ba khat pha ka jong na jino ri kan don ke je sang ko ba kham he hang ne kyang thau ti ka sang ban wat ti lat tin dei nim sam la pa yo adum ta tan dei har ka ne por khmat ta nim sam la Dei shoot ka jingwat ka jingin say la pha next kam ba ka de jing ka de jong lei hi hak ba la panyo ikan ga sulok ka jingi ban pha bagi kali kin sok man ro ka ne snow ni na kaliang jong ka right nang tung circle lembat ka jingdon lang na ko eastern border area ni ya wan hak ne ka snong saulun lum durbar ka snong ka ba hau ar hajasan ka de snong ka balamat e jing e na kabenta aba kisha kombor kuwe pide kijak bendriu lagi dah kijak bendriu karbi bat tibe senonru na ketiga jaka na saulun durbar bat na kaliang jong fresh asam tibe sendon nang tei bat kumta da kajingya don lang jong imai huping agusnam bat ka jingya ya lingti hapreng I basam bat ba hamlet nilayo ban penyo jaka ki sipor hakane ko saulum durbar la arpo tli gisnam tam kala don kane ko sinong hangne hanrei na kaliang jong kano ka jingirap na kaliang jong kasorkar timpat yo ai habile ber kumne kum bakalong kum usurok kum ka umbam undi te na kaliang jong I balam ibala don rengkat bat ibala ai ka kamensim kumno ba iu ka jinge jong kani ka sinong leng ba uni usurok te ilak pha ingi kum ka right nong tung circle bat ka eastern border area banyodan lang ha kani singi na kamta ka jing tha jong I bangin sim ya kani ka lat ka kabu kumno man pen bha ya kani surok nang ba kani ki ba song sinong hangni hapo sam lum durbar kinomat ya ka jinge lah ka pang ka stom lah ka yang habro kilyang namar